Iro itrai, se simpat ngai beli pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong ujisu. Dah ke ke video ngan ai pi ke ni ke ji kai kan long ke jing ai men sim ye pi namar le se pi ya lenti ha ke ni ke benta pi sngo shem jing e ba hanri ke ni ke video kan ai jubab ye pi de le se don nap deng jong pi sngo le ran man plai ke kerteng ke jong umplay na ya ke kerteng ke jong ujisu namar balai namar ba let's say pi la shakri bahai ublay hande ki bahai yang ki jong pi la ni ilok jong pi la ni ki khon jong pi ki ngai na ublay but let's say pi perkhat ani ngan le yalam chapang ujisu ki bri ukin ong kumno yanga pet tang ki khon la jong umla ban pet tang ki para la jong umla pet tang ki yang kasem la jong umla ban pet wan hi kai se yangi khile yalap shoi ki bahai yang la jong khile yalap shoi khon la jong khile yalap shoi ulok la jong let's say pi don kum kata ka jing perkhat Henry ai ngu yêu play namar play jung yêu de play ba ba pidep la tho lut ya ka bare ban tho ha ka tien ka jong ublay ne em ka bangi de ban pule ka bible ka ya tho ba om don kot sadate watang yi kamba ki ba ujisu ule om don kot sada te Henry la shu ai ka ban shu biang na ba ka jing im ka jongi ba ka tien ka jong ublay ngi yo I ba kumno ujisu udon kisenran ki jong u bat naki kat arngut ki ba ula jet kerpang wat haba ude usenran ubadon rengkat bat ujisu hanre piu I ke jinglong jong ujudas kalong kumno hatu shem la de yala ujong uken ratang namar usbai hatu shem la penyap no yala de hatu ujudas ulong ne em uta ubriu uba ublei ushem sngobha em uklem long ubshem sngobha namar kata ladakat ujisu udang don ubale persya tengi lon ki eite bangi ngin perkhat namar ba ki bahing ki jongi kidang le persya ngimla ban yalap ya ke gospel te kamlong ki kabadai ai ngu yo ble na menjaga tin ke jong ble ka bangi yo I ya ke ni ke dor ka ba wat haba ujisu ulong ublay henry dang don ubale persya te la dang ngi la shakri ublay la dana yeng jungi don ki bale persya ikamon ka jong ublay kim tre te ka kamram jungi bangin shuya labbet bat ngin ong ya kata la dakat ujisu dang don bale persya te la da kita ki bahayeng ki jongi ki le persya te kamut ba ngin syukut no bat ngin chule ran no bat ngin ampla shu ke kerteng ka jong tra henry namar ba ujisu ong nunu bale ran yang ngaru an sele ran tena mar kata ngang am le ran mangan plai ke kerteng ke jong trai ke kamram junga pangan hikai ki khon ki ti yo long ikilok ki jor ki bahing ki bahasam ngala pendap da ke dok nut paro la da ki nget kim nget kesa haki bat kamkut ru tang haki bahing ki bahasam ki jonga ngahap ban ya lap ru sha bakut ke perthai kat shaba ngala ban lej kamut kat shaba ublay upen la namar ki don ki ba ublay upen la ki poi shudu Amerika ki poi shudu Afrika ki don pat ki patang hapori khasi la jong ki don kat haba ublay ubote te kamut kat haba kakmat jong ki kakot kat haba ki la ban yalap kin yalap ken kum ke perthai social media mentale ti ki banang ban krante kaji kai ka jong ki ka poi hite shudu bakut ke perthai hatu kampoi PPE iki nong kren ki barat ba ki banang yaktin English ki banang no ka jingalap ka jong ki kawan poi shangi te kamut kat bakot kata ka jingalap ka jong ngi yalap da kata ka jing ai bor ka jong ublay hanre wanom ai daw ba namar ki bahing ki basem ki dang jing ai pala na ublay te namar kata ngimla bangin yalap ya kerteng ka jong utrai namar bingi le ran tel da phile ran bler un sele ran men plai phi ha ka sngi bishar namar kata lada ki shakrine kim shakrine phi an shakri be ha kata ka rukom bat phiap an yalap roi ke gospel balada don manu ki bakren phi sa ai kata ka juba phi sa ong balada kat ujisu ujudas udang fil ngi long ki e te tang kini kentin ki balengkon ublay un yo ban kur khui philang baro yaro itra